Ito menta ngin sedang no igni ka program ka jongi Wan Khynnah To Iaroh. Ito menta shwabang ngin sedang syakmat ngin duwai kabrip ken. Kukpa jongi ubahapning ni wana try hakmat jong me hagani kapor. Banduwai ban ai ngu e atry ka jingker ku ka jong me ka jingim ka jongi. Ya ka jingdon ringkat ka jong me. Nadu pastang ka jingim ka jongi atry but baro kitayo ki bangila. Ashem ka jingim ka jongi but hadu hagani kapor atry bangilong kumni ku bangilong ka deida ka jingker ku blei ka jong me atry. Ni da duwai atry ba habangin penlong igani ka program but ngin penyat igani ka program syakmat atry. Ai bakan long kat kum kamon ka jong mi atry. Ai bengi baro kinong shim bynta atry. Ngin long tang kita kitendong jing pensawa. Hakaba mensim u jong mi hi atry. Un kren hapadeng jong i atry. Tu maap yaki pop kiba belin ba kiba mi shem haka jing im ka jong i. Kerteng jisu ngi pan. Amen. Dito menta pat ngin yayat syakmat no igani ka program but menta ngan khot ya imis beberi ka but imis keramika bagin ya lam yangi na ka jingrwai ka ba riu spa nyo but sun spa khandai puar na ka barim U Blei u I yanga. The minta pat ngan khot no ya ilint pat izania bakin yalam yangi haka jingpule dang bat duwai. Jika lenong basau dekat banyak, nama kata tu dapat kongu ialah dia U Blei, dia tu ialah persyak yang usaitan dia untuk payap nak napi. Tonginya duai. Kupa jongi ubah benengi wan hakamat jong me ban duai bat ban ai ngu ya ka jingdon ringkat jong me bat ngi ban lakas ngi. Ni duai ru ba me mendon ringkat lang bat ngi baro ki ba yashim bynta hakani ka program. Tu don ringkat ru bat imei ipa ki hemen ki para ki jongi. To ai bor yangi bangila bat ngotho ayu mekwa ban hikai yangi. Ipa nya kini baro ha ka kerteng ujisu amen. The minta pat ngan khot ya ka special number.
Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks. Ti hagani ka por menta pat ngila poi she ka wei pat ka bynta bat kata ka long bangin snap ayu ka Ktien ka jong U Blei ka don man kren hapadeng jongi hagani ka por ngala shimye kani ka jingiathuhkhana na Matthias lenong ka basau de khot ka baning kong ter ti hagani ka por ngan yathuhkhana ya fi shapang ka jing Pynshoi hangi baro fi tip nem ka jing Pynshoi ting ngit firu ki ba ya pet na yeng fi sngo thu ka ka ta ka jing Pynshoi bat bon sin hiru ni sha Pynshoi day nam day ho oi ti ngan ong pi ka ka jing Pynshoi ka day ka but thap ka jong u soitan ka day ka trick ka jong u soitan kumno ba un pen long yengi bangin le ya ka ba ukwa yengi ban le pat ban pen so si pat yanu la dang sha Pynshoi pen so si ano ya u jisu la dang sha Pynshoi ka mot ngi ko ngo yu soitan bat ngi pen so si ya u jisu ngi pen pas ngi pen pas ya u soitan bat ngi pen fail pat ya u jisu kata ka day ka jing Pynshoi ken ti menta phila tip ka jing Pynshoi ka day ka but thap la ni ka trick ka jong u soitan ba un pen ko ngo yengi ya u bat ngin pen so si pat ya u Blei so thuan em la ni yu jisu ti menta ngan fi ka wei ka nuksa kan ka example fila ban ong ka ta ka jing Pynshoi menta smut dur ma fi menta fila don ha yeng kom to dang step phila khi phila don ha ka jing thia ka jong pi te menta marsin khi thia fi le kom no fi shong marsin khi thia shwa ba fin hiar na jing thia fi shong ha jing thia fi duwai shu Blei pan ai ngo bo la don ring kat bo la da ya fi paro shimit pat kumjuh un ai bor pat ya fi ba fin le ka mon ka jong u ha ka ne ka sngi ka dei ne ti ja ayu te kum tu fla dep duwai nang tu fla hiar no na ka jing thia jong fi pat ha fla dep hiar nang ta na jing thia jong fi le ayu fi le chapo bathroom pi shut banyan de fi shut banyan ang tu fi ta khmat pat la dep nang ta baro fi le kum nu ba fi ru ki ba don ha yeng tep nang tu pat fi ong men ta adep shut banyan ala adep disha ong ala adep ban betaki khmat ki jong ang lia kum nu men ta ngan let chapo kamra shja ban let di sha dei ne nang tu to fla mot ban let di sha suppose men ta fla ya kamra yin shja mo ban let di sha I khot I me fi Nadia Natalia, Eileen, Zania, lani yefi ki badon hayeng kong baba ali si kun mon penyarap yang ya kani ka kam diat bangat pendam fipat filamut ban ong to mei to ngan wan yarap yefi rei ja ayu usai tan pad ong apo idon nur ba imin sim jong pi Eileen nice ngapi to mei uf tang step tang disha ru padep disha la khot yang ban yarap kama thai fingai ni mei Filang kom ta usai tan Ukraina ka don nur ba men sim jong pi kumjuh yefi ki badon hayeng film le ngap ta ka ngap pet de yo khot email di ong de la wan pat chipet di ong fi fila beli fi klam wan ha bang khot e fi mane file kum no fi ong kum no email jong fi ong nga kham yo sngo te me ha ba po pat phila yo sngo ka ta ka dein em ka jing Pynshoi ka jong saitan pi ru ki bade badon hayeng ka dei em ka ta ka jing Pynshoi ka jong saitan di kum ta ken te men tangan ai fi so ka we ka example baro nang ni philet school na em
Okay, te firu ki badan hayeng nganget pialit school fidan hak laki jong ki class ki jong pi compare fidan hak class 1 la ni class 6 la ni class 10 kum tan rei niru ki bala he ro ngi sha Pynshoi te mod dur ma fi fidan ha school ja yu idan iwe parlok jong pm ira ya u pencil u style bha pencil ba style bha ma phi padam fidan yu tu u pencil belong very simple but uba plain dia por biti parlok jong pi dang le cha bathroom usoi tan u le ha dono cho pi wan ha dono jong fi ong kong baba lani Eileen Zania lani Nadia Natalia dia kumro shim da ka shim si tu pencil tu ba style ha fili fidan tu ba simple ha bom ler hi re ki parlok kim tre ban pe tu pencil jong fi te ja ayu usoi tan hang ta u la wan Soitan ong ai idea ro ya fi nang tu the one pai parlok jong fi i wan na bathroom ikli she Eileen she Natalia tu pencil ba style bha jonga fi ong ben ong oh ai fi bo ngam tip tinga fi dan se utau pencil nga klem yo Henry hapo bat pitip ula don she utau pencil hapo ki pla ki jong pm te kata ka dei ka jing Pynshoi ken te ka jing Pynshoi kam dei tang ma phi ki khna ki barit ki ba sha Pynshoi Henry ni ki ba her ni sha Pynshoi ben man la ka por de nak ta ka daw ngi don kam ban pan map ru nau play de ne po on map na mar bangi la ngop ha ki jing Pynshoi ki jong u ni la pen ngo si ya U Blei de ne but ni la ko ngo ya u soitan te minta pat ka jingli ka ba lai pat ka jingli ka baning kong ka dei ka jing Pynshoi ka jingli ka ba ar ka dei hatu mangi ki khna bat mangi ki bla heru nei pa jongiru ki sha Pynshoi ne ka answer play yolon mantan ni sha Pynshoi man la ka sngi man la ka second ka jing ka jongi pat ha bangi ngop ni le kum no ni ha ban pan map na U Blei de minta pat ka jingli ka ba lai pat ka dei hatu jisu pat ula sha Pynshoi ne hau soitan ka answer ka dei ya piru ki padan hayeng ka answer ka dei ba u jisu ru ula sha Pynshoi per khat fi ka jing note ka jong soitan ong Pynshoi tang ye pi but ya fi ki padan hayeng Henry u Pynshoi ya u jisu ru pitem ne u jisu de kon jong no u jisu u dei u kon jong U Blei nganget pi ki padan hayeng ru pitep u jisu u dei u kon jong U Blei per khat u soitan kat ye kon jong U Blei ru u note ban Pynshoi Okay, ti niya pet kumno tau soitan ula Pynshoi ya u jisu. La tho aga gospel u Matthias la nong ba saw ning khot ka baning kong ter hado ka bakhat we ba haba yu jisu la dep ban pin baptist. Okay, la dep ban pin baptist hakawa Jordan da u Yohanes. Ja ayu kumta bala dep ban pin baptist yo jisu la ya lamno do men sim u jong U Blei shaka reclaw. Shaka reclaw shaklau hang ta claw u jisu fitep ule ayu ye fi ki badan hayeng ro u jisu hang ta claw ula shong hadu sau posngi sau po met ule ayu hang ta hapo claw u dem ban tu wai ban gren ban U Blei u jisu su shong ba hang ta claw hadu sau posngi sau po met but u su dem ban tu wai ban gren ban U Blei di shmut dur fi soitan pat nang ne na kandong ula shong suppose u jisu shong hang thiam hakla soitan ula shong kom ni hang thiu la pet wang ani de jisu ti la don hang te hakla hadu sau posngi sau po met and pitip ne u jisu haba u don hang ta claw u klem bam ru u klem bam u klem di super khat ma fi ada ni tam shis ngiru adam bam da long kum no mei la thangan te ai ja no sa mei la thangan la tlot dei ni per khat u jisu le kat no sngi sau po met u shong hang ta claw u du wai but ya kren but U Blei but u klem bam u klem di tu soitan pat ula shang nang tana jrong train don mon kendong yu soitan la ban don ula pe ti jisu hang te la shang klem bam la thangan ngan le kum du ngan le Pynshoi no yo jisu da ka jing bam na mar u jisu klem bam ula thangan te jai yu hang tau soitan ula let ban mare try to dibushu hair wood chajan u jisu dibushu yad ru la yad wood dibushu mare ru la mare wood okay ban let hang ta ban Pynshoi yo jisu u ong kum no yo jisu wong yo jisu la dami long u kon U Blei tu hukum ye kini ki mau bakin long ki pu komut haklau te don mau be den
Haklau ti kindan bet ki mau ti ong kumnu syaitan yu jisu la da milong ukun jong U Blei em yakini ki mau ki badan hang ni tu pen kala kpu komut pen kala jingbam namar me mi klem bam e la sau pho sngi sau pho met tu pen kala jingbam se yakini ki mau hang ta pat ja yu jisu pat pitem ne mula jubab kumnu yu syaitan ula ong yu syaitan la tho bam tang dau kpu hi ba on im ubriu henrei de ki Ktien baro ba mi no na ka shintur U Blei kamut bangi ki briu em u jisu la ong yu syaitan ni ki briu ngim im tang namar bangi bam jing bam man kasngi ya firu ki padan haye phem im tang namar ba pi bam jing bam man la kasngi henrei de ki Ktien baro ki ba mi no na ka shintur ka jong U Blei nakta ka daw ni don kam man puli ka Ktien ka jong U Blei ni don kam nang tapat bantu wai sha U Blei namar ngim im tang da bangi bam jing bam okay ti had dia nang ta u syaitan ula sngosi kamu syaitan ula feel em den em syaitan ula feel em nama ula Pynshoi u jisu henrei u jisu pat ula le kom no ula ong yo syaitan bam tang dau kpu hi ba u breu un im henrei de ki Ktien baro ki ba mi no na ka shintur ka jong U Blei u klem tre ban pen kala mau o ban pen kala jingbam ya kita ki mau hang ta klau nang tau syaitan ba ula perkhat biang wangi kum tung ala feel le kum dong akwa te ba jisu on ko ngu yanga ti ja ayu nang topat u syaitan ula yalam yo jisu nang ta na klau sha Jerusalem sha ka temple ha Jerusalem temple ka mut ka Jingiaseng nang ta na klau u syaitan ula yalam yo jisu sha ka temple ha Jerusalem pat hang ta ba ula poi hang ta temple em u syaitan ula yam yo jisu sha kituki lani pilaman ong kidong jong ka temple kidong kembut mentada pikiu sejrong terrace pikiu sejrong terrace de dampat ker grill re ka terrace de pieng nang tu na jrong nang tu na ja pi pet chapo ikum ban ham de I mei pang sha mai amangi de nam de tang shu hing biang hang tu ti sa shi sin te ngan le kom no ye fi ngan sho ye fi de fi hap nang ni chapo le kom no de berkat u syaitan le ye pi ki badan hayeng ru berkat yo syaitan yo jisu le u syaitan ula yalam sha kita ki dong jong kata ka temple pat hang ta fitip ne u syaitan ong kom no yo jisu u ong yo jisu la dam bi long u kon U Blei to peno ya ladi na bala tho un ai hukum ye ki angel jong u shapang jong mi bat kin ra ye mi haki kti jong ki ba yo kumno men jin thut yala ka kachan ha u mau u ong u syaitan yo jisu la dam bi long kon jong Blei em peno se la di nang ni shathi shapo namar pidi ka kon jong U Blei pi mut da pi hap nang ni na jrong shapo U Blei pai ki angel ki jong u ban bat ye pi u pen sarong gen u syaitan pidi kon jong U Blei te pidi kon jong U Blei te pi pen hap se nang ik angel ke cawan bit ban namar ngi ru la dengi hap nang tu na jong terrace chapo shumut dur ma pi mo pi hap nang tu pi mut de I mei in shu ye kom tu ba pen mong ba pen men sao de I mei pa jingi em kim le kata ke le am no ki ma le wut ban kem yang em di u syaitan ru kum ta ken ulam mut ban Pynshoi ya u jisu baki angel kin wan bat ken so thu ne ti hadin nang ta pat pitip ne mu jisu pat hang taru u reply biang yo syaitan u ai ju ba biang yo syaitan u ong kom no yo syaitan la tho pat menom tinju yo try u ba U Blei jong me kamut menom Pynshoi yo try u ba U Blei jong me da kita ka jing sarong banga nga de kon jong U Blei te dang hap nang ni shathi shapo ru ki angel kin wan bat yanga em hang tau syaitan sashi sin yakaba asin ula feel biang ban Pynshoi ya u jisu berkat hang tau syaitan la sngosi fi tharai mo ne kum ne syaitan la sngosi em fi ru ki badan hayeng tharai syaitan la sngosi em nda la Pynshoi la shi sin na ka jing bam ru da la thangan ru em ka ba aru Pynshoi da ka jing sarong badi kon jong U Blei baki angel kin wan bat ru em kham ko ngo yanga ja ayu syaitan hang tau la berkat biang sakawai ka idea kum nungan Pynshoi ya u jisu ba on ko ngo yanga nang ta pat pitim ne na kata ka temple na Jerusalem u syaitan ula let ban yalam ya u jisu sha jrong lom manu bla jukio sha jrong lom nang ne pat jukio fish pat jukio fi tinga thrai to mentas ong na imei pa mo ong yalam yingi se sha jrong lom pi ki badon ha yeng ro da pem pat jukio sha jrong lom ka sha jrong lom ka long kom sha jrong terrace hi mo pi badan hayeng ru kiu kai sha drong terrace da pem pat ju kiu lom re ki tu ki bla kiu ti ki yo ki tip pa da pi don ha jrong lom pio i lot ki the ki madan
da ki don ki wa ru POE long kum na jrong terrace da don ki wa ru POE da don ki ding ru POE nang ta da ki don ki yeng ru POE da ki don ki kali ru POE ta don ki ru ha ba pi don ha jrong lom long kum ba don ha jrong terrace ma shu ai example mo te POE lot ken ki the nang ta em u jisu u soitan la yalam yu jisu shata sha jrong lom pat pitep u soitan u ong kum nu yu jisu u ong kum de kita ki e baro ngan sa ai hame lada mendem ban money yanga kamot ulapen iyo jisu tu yang nang tana jong lom ong pi in em ki ki hima ka perte pi in em ki the baro ki badan ha ka perte u ong yu jisu saitan ka the baro em ka dei ka jonga ong u saitan lada pi dem ban money ban shakri yanga pi ko ngo no yanga u saitan u ong u saitan yu jisu ngan ai lut ka the baro ha pi ula penbit da kata kaspa bat ka buram pertai uang da piko ngo yanga pi shakri yanga pi dem yanga pim dem shu yu tau blei pim shakri shu tau blei jong fi belong ku pau ba habneng pi dem man mani yanga soitan ki the baro em ngan sa ai no ya pi uang soitan henre u jisu pat ngathrai ha ni ka sin ka balai tu jisu la dom shisha na mala Pynshoi shi sin u jisu klem sngat uni soitan u wan biang dei ne em dia ka sin ka ba aru niu la wan biang tika sin ka balai jisu le kum no pitep u ong yo soitan kilik no me u soitan na bala tho men money yo try u ba blei jong me tang yo u hiru men shakri ula be sanon yo soitan kilik no me u soitan na bala tho men money yo try u ba blei jong me tang yo u hiru men shakri na mal soitan ong kum no yo jisu ka thi baro ka dei ka jonga la de me dem mat shakri yanga me ko ngo yanga ngan ai lut ka thia ka spa ka buram baro ka badan hang thia po ya me u jisu pat ule kum no la dei kum pulis dang i zania menem na Jacob le nong ka basau de khot ka ba nyo ka bala tho na mar ka ta tu da pen ko ngu ya la di ha u blei henry tu ya le persha yo soitan te on pet yap no na pi dei ne em u jisu ula be yo soitan u pen ko ngu ya la di hanu ha u blei pat ule kum no pat yo soitan u be hangta daula be yo ta u soitan ja yu soitan junu shu artat ban wan hajan jong u jisu tika long kum ta ke yangi baro ru phi ki khna kumjuh yangi ki bala he ru mo ngimla ban ong tang bangi la he ngim ju sha Pynshoi imei ipa jongi ru manga ru bala samna kum de nga sha Pynshoi man la ka por ka jing em ka janga ngi ru ngi ban tip kum bala tho au Jacob le nong ka saw de khot ka ba henyo ka ni ka dei ka duty ka jongi kamot ka kamram ka jongi ki Kristan ki de ban le kum no ban pin ko ngo yala di ha u blei bat ban be no ya u soitan ti kamot ka no sin la Pynshoi yu jisu lai sin ti fi ki badan ha yeng ro to answer yanga ka no sin la Pynshoi yu jisu do soitan hado lai sin okay ningkong la Pynshoi de ka yu jisu daka jingbam le kum no jisu la than klem bam e pin kala jingbam ye kitu ki mau dei ne em firu hayeng pet ye kani ka jingkali ha ka baning kong soitan ulah Pynshoi de ke ya u jisu dei da ka jingbam ban pin kala kupu ye kitu ki mau ha ka sin ka ba arpat ha Pynshoi de ke gum to ka sin ba ar kin mau la yalam stu sha temple le kum no wang ban no yes ban kin thi la ni ban no nang ni na po o nang ni na jrong sha thesha po dei ne em tu jisu ko ngo ne em u klem ko ngo u klem sngo sarong ba u de tau khon jong blei but un pen no ya la di nang ta na jrong sha thesha po but ki angel kin wan ban bat ya u ha ka sin ka balai pat la Pynshoi yu jisu de e gum to yes ban ai ka perthai la ni ka spa bat ka buram ka jang ka perthai ban ai yu jisu tang la dau jisu le kum no u dem bat u shakriya u soitan ja yu u jisu ko ngo ne mi soitan em u klem ko ngo tang shi sin ru u le kum no u be sandon ya u soitan bat u ong ki le no me u soitan na bala tho men shakri ya u try u ba u blei jong me tang ya u hiru
Song thu ne tingi ru kum ki fi ru kum ki khna prastan phi ki badon hayeng ru kumjuh yangi ki bala he ni dei ban yai be yo soitan but ngin yai tip baka kamram ka jongi kan yai long ban pen ko ngu ya U Blei ti mentang ngathrai fila tip lut ke e ga jing Pynshoi dei ne nang tapat kat no sin la Pynshoi yo jisu but daki e la Pynshoi ya U jisu te to hakani ka por ngi la poi shabakut jong kani ka jingiathuhkhana to mentang in ya duai lang ket mo to buat na din jong aba phi barot to bat ikikti ki jong phi nang to pat fi ru ki badon hayeng to bat ikikti ki jong phi bat pen buat na din jong a ya kani ka jing duai okay to khabrip ken ku jisu ba in mitip ngi long tam ki khena bat ki breu ki ba usoitan wan ban Pynshoi yangi man la kapor but u Pynshoi yangi ban le ya ka e ka bangim dei ban le henry atrai ni kwa ban ko ngo tang ya me om yo soitan tu ya rap ma me but I bore ma me amen te to mentang in ya pet no ya tu ka assignment ngin ya pet manu bala le ya kitu ki assignment kitu ki homework Since I started for the kingdom, since my life He controlled, since I gave my heart to Jesus, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love He bestows. Each day is like heaven, my heart overflows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Every need He is supplying, Benjo's grace He bestows. Everywhere my day gets brighter, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love He bestows. Each day is like heaven, my heart overflows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Kerta mangkapan umput bon mentan pule ka Bible verse na ka gospel uluka sunang ka paat kat ka penkong pat ka paat te ka jing kawanyam ubak klam thiat kalajannya ka bakhot ka nyam ka jinglai te gerang baling do bat kinong thokilai wat dong kumno bakinyo pat punyam noi una bakilai shepting na upai lang lesibon. the tomenta shwa bangin why no egani ka Jingiaseng ka jongi tongin yarwai ka tu ka jingrwai I chorus u David but u Goliath haka jingya lambiang jo imas mebarika but imas keramika. U David, U Goliath, U
mentang la poi shaka wai tu ngin duai lang ya ka jingduai utrai pat but na din janga pat ikikti ki jong fi pat but na din janga kokpa jungi ubahapneng long bakhot ka kerteng jong me wan Khynnah jong me long ka mon jong me hakndo kumbahapneng to ayingi menta ka jingbam jungi ka bahla ka ski to map ru ikiringkang ki jongi kumbangi ru ngi map ikibele sniu yangi to wat yalam yangi shiga jing Pynshoi ru Henry sumar yangi na ka basniu na ba jong me long ka Khynnah ka bor bat ka buram ru halakata amen parhak ba wai no to ai ba ka jing ai e u Jesus Christ about try jungi but ka jing it ba U Blei lembat ka jingiaselok umin siam bakoi kini lai ha uwe kinda shang sa ringkat bat ka balang ka jongi ki long me ki long pa ki kon samla bat ki kon Khynnah ki jongi bat satlak ka perthei na do minta bat shadu pam jukun amen